Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba wan sha kane ka Bible study ba kum ka balang ngi ïoh ban bteng pat sa shisien ha kane ka janmiet. Te ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ïa me Trai ba me long U Blei uba ha khlieh tam eh, uba halor kiei kiei baroh, uba don bor baroh, U Blei ruh uba long ryngkat lem bad kita baroh kiba shaniah bad kiba peit sha me Trai. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por ba ngin ïoh ban ïa pule biang sa shisien ïa ka ktien kaba khuid jong me, ïa kaei kaba la thoh ha ka Gospel u Ïoannis ha kane ka lynnong kaba lai, ha kaba ngi ïoh ïa kine ki jingkren, ki jingbatai kiba u Ïoannis u la thoh, ba ngin nang lah shuh shuh ban ithuh ïa U Trai Jisu, uba long u Nongpynim, uba long u Khun jong U Blei. Trai, to isynei ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por, bad kumjuh ruh kiba sngap lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ngi dang ïaleh, ne ngi dang pule ïa ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba lai. Te hooid, ha kane ka taïew kaba la dep ngi la pule ïa ka dkhot kaba 22 ter ter. Hynrei na ka bynta jong kiba peit lyngba ka YouTube channel, te ngan hap ban leh biang ïa kine ki dkhot. Na ka daw ka long namar ba ka don ka jingthut ha ka audio ka khlem long. Te na ka bynta jong phi kiba don hangne ïa mynne, te kan long kum ka jingkyrtiang dien biang ban peit biang kaei kaba ngi la pule mo kum ka revision. Te ngan pule biang ïa kito ki dkhot ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba lai, naduh ka dkhot kaba 22 haduh kaba 30. Te lada ngi dang ïoh lad, ngin bteng shuh shuh pat hadien kata mo. Te Hadien kine kiei kiei ruh u Jisu u la leit bad ki synran jong u sha ka ri bri ka Judia. Hangta u la sah lem bad ki bad u la pynbaptis. Te u Ïoannis ruh u dang pynbaptis ha Enon hajan ka Salim, naba la don hangta bun ki um. Te ki la ïawan bad la pynbaptis ïa ki, naba ym pat thep byndi ïa u Ïoannis. Ynda kumta la mih ka jingïasaid na ki synran u Ïoannis bad u Jiw shaphang ka niam jingpynkhuid. Te ki la ïaleit ha u Ïoannis bad ki la ong ha u, Ko Rabbi, uta uba la don lem bad me sha shiliang ka Jordan, ïa uba la phla babha ma me ha khmih, uta u pynbaptis, bad baroh ki ïaleit ha u. U Ïoannis u ïathuh bad u ong, u la ong, U briew um lah ban ïoh diang ei ei ruh em, lymda la ai ha u na bneng. Phi ruh phi ïa phla ïa nga ba nga la ong, nga ngam long uta u Khrist, hynrei ba nga long uta ïa uba la phah ha shuwa jong u. U nongleit kurim u long uba ïoh ïa ka nongleit kurim, hynrei u lok jong u nongleit kurim uba ïeng bad uba ïohsngew ïa u, u kmen shibun namar ka ktien uta u nongleit kurim. Namar kata, kane ka jingkmen ka long ka jong nga ka la biang. Ka dei ïa u ban man khraw, hynrei ïa nga ban man rit. Te kane ka jingthoh, kane ka kren shaphang kaei kaba la bteng pat hadien ka jingkren u Trai Jisu bad u Nikodemos, u nongïalam jong ki Jiw, u nongsynshar. Ha kajuh ka por u dei u Pharisi. Te dei ha ka jingkren bad u Trai Jisu kaba ngi shem naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 21, ba ngi ïoh ruh ïa ki jingkren kaba jylliew bha bad kaba tynrai bha, la ka long kaba lyngkot shaphang ka jingpynim ka jong U Blei lane ka gospel. Ha kaba u Trai Jisu u ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ngi shem ha ka dkhot kaba 16 mo. Bad ter ter ruh ka dkhot ba 17 u ong, uta uba ngeit un ym pynrem ïa u, hynrei un ïoh ïa ka jingpynim. Mo. Te hadien ba u la dep ïakren bad u Nikodemus, U Trai Jisu u la leit pat sha ka ri bri Judia, te ka mut katto ki jaka kiba don sharud ka Jerusalem. Ka Jerusalem ka dei ka nongbah jong ka Judia. Hooid, haba sdang eh te ka dei ka nongbah hi jong ka Israel baroh kawei. Hynrei hadien ba la ïakhlad ar hima ka Israel, te ka Jerusalem ka la long ka nongbah jong ka hima kaba shathie, kaba kynthup ïa ka Judia, ïa ka shi bynta na ki kaba ai kynti U Blei ïa ki khun jong u Jakob lyngba u Jakob. Te ki ar jait bad shiteng ka jait na Manasseh. Te hooid, ha ka liang pat jong ka temple lane ka jinglehniam, te ka Jerusalem ka dang dei hi ka nongbah na bynta ka Israel baroh kawei. Te U Trai Jisu la thoh dkhot ba 22, u leit sha kane ka ri bri ha Judia, bad hangto la thoh, hangta u la sah lem bad ki bad u la pynbaptis. I jingthoh iba lyngkot, hynrei ba don jingmut shibun ba U Trai Jisu u la dep ïakren bad u Nikodemus, u la dep leh ki kambah ha Jerusalem ha ka por ka niam ka jinglait. Te mynta pat u leit pynlut por ha ri Judia, ha ki rud nong jong ka Jerusalem, ban ïoh ban ïakren bad ki synran. Kita ki synran kiba la bud ïa u ha kata ka por, lam shym ong ne katno ngut ki don. Ngi pule ha kane ka Gospel u Ïoannis, te ngi la pule shaphang kito ki synran kiba nyngkong, shaphang u Andrew ba nyngkong eh, sa u Petros uba shipara bad u, nangta u Nathaniel, te bad kiwei kiwei. Hynrei la ïathuh ne ba U Trai Jisu u la sah bad ki, ka mut ba u la pynlut por bad ki. Kum u nongïalam, U Trai Jisu u shim ïa ka por ban don bad kita kiba bud ïa u, ki synran jong u, ba un ïoh ban hikai, ba un ïoh ban pyni, ban ïalam ïa ki. Bad kata ka dei kawei na ki jingdawa ïano ïano ruh kiba long nongïalam, ba ki kin pynlut por bad kito kiba ki dei ban ïalam. Mo. Lada ym lah ban pynlut por bad kito kiba ki dei ban ïalam, kita kiba ong kum ki synran ne jong U Trai Jisu, te ka mut, ka duh noh kato ka jingïasnoh ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingthew ïa kajuh ka thong bad kiwei kiwei ki kam. Te ka kulmar noh. Te kata ka dei ka rukom barabor. Te ngi baroh ngi long ki nongïalam ha la i jong i jong bynta. Ha ïing ngi don ki para, ngi don ki pyrsa, ngi don ki khunruid, mo, ngi don ki lah ban long kiwei kiwei pat. Bad ha kano kano bynta ba U Blei u ai ngi ban ïalam ïa kiwei pat, ngi don ka kamram ban pynlut por bad ki. Ba ngin ym shu pyndep tang ïa i kam, te i kam ba dei, hynrei ngi don kam ban pynlut por bad ki de. Kata ka dei ka jinghikai kaba ngi ïoh na kaei ba U Trai Jisu u leh. Te nangta kato ka ong tang khyndiat hangto dkhot ba 22, hangta u la sah lem bad ki, ka mut u da pynlut por ban sah bad ki synran. Mo. Phi la lap em ito i lain, u ong hangta u la sah bad ki, nangta bad u la pynbaptis. Te nalor kata ïa ki paidbah pat kiba bun, U Trai Jisu u don pat na bynta jong ki ruh kaei ban leh, ba kata ka long ban pynbaptis ïa ki. Tang ba ngi la ïa pule ba kane ka jingpynbaptis kam dei ba u pynbaptis da lade, hynrei ki synran jong u ki pynbaptis. Hapoh ka jingbthah jong u, ki synran jong u ki pynbaptis ïa ki paidbah. Te bad shibun ki briew ki la sdang ban wan ïatuid, ban wan ban ïoh ïa ka jingpynbaptis ka jong U Trai Jisu, kaba u pynbaptis lyngba ki synran jong u. Te lehse ba ki la bun eh ruh U Trai Jisu u shaniah noh ha ki synran. Kata ruh ka dei kawei ka jinglong jong u nongïalam. Nongïalam uba shisha um ju leh lut da lade, hynrei u shaniah ha kito kiba bud ïa u ba kin pyndep ïa ki bynta kiba donkam, kiba ki lah ban leh ma ki. Te nangta pat ka dkhot kaba 23 ka ong, te u Ïoannis ruh u dang pynbaptis ha Ainon hajan ka Salim, naba ka don hangta bun ki um, te ki la wan bad ki la pynbaptis ïa ki. Te u Ïoannis nongpynbaptis, u nongthoh jong une u gospel u dei u Ïoannis synran U Trai Jisu. Une uba thoh une u Ïoannis u dei u Ïoannis nongpynbaptis. Mo. Te u ruh um shym pynbaptis shuh shatei shaneng harud ka wah Jordan ha kaba la pynbaptis ïa U Trai Jisu ruh, hynrei u la wan hiar sha kane ka shnong kaba kyrteng ka Enon. Ha ka jingshisha ngi la ong ba ka Enon ka mut ka pukri um lane ka shyngiar um, mo, ka pukri um lane ka shyngiar. Te ki bun bha ki shyngiar, ki pukri um ha kane ka jaka. Te la tip kyrteng ruh da kata hi. Namar balei? Ba ka kham suk ïa u Ïoannis haba don ka um ban pynbaptis. Te phi, ba ngi pule shaphang kine ki jingpynbaptis, ngim i shisien ruh ba ong pynbaptis kumno, da kaba synreit ne kaba pynngam ne. Te ka leh, ka long ka jingpynlut kai ka por ban ïa nia ïa tai shaphang ka jingpynbaptis da ka um ne kaba pynngam ne. Kaba kongsan ka long ba haba la ngeit ha U Trai Jisu, ba la long Khristan lane, ka mut ba ngin ïoh ïa ka jingpynbaptis. Kata ba kongsan. Ngi phi, ïa ka Testament Bathymmai ym shym thoh ba ong ba dei ban pynbaptis da kaba pynngam. Te teng teng para Khristan hi ngi ïa tai, ngi ïa mih ïa ka jingïabun nia shaphang ka jingpynbaptis, katba ki kam kiba kham khia jong ka jingngeit, ka jingïada na ki jingshukor ki jong u Soitan pat, ngim don por ïa kata. Ngi don por tymmen ïa kaei kaei kaba lehse ngin sa sngewthuh kham hadien. Da la poi lut sha bneng ngin sa sngewthuh bha, kham bha ïa kane. Te nangta la ong ruh ne, dkhot kaba 24 pat, naba ym pat dep thep byndi ïa u Ïoannis. Te ngi kynmaw ïa kane, u Ïoannis ha kane ka por u dang pynbaptis, bad ka poi ka por kham hadien ba u shah set byndi. Balei? Namar ba u kren ïa ka jingshisha pyrshah ïa uta u Herod uba nongsynshar ha kato ka por. Te ngi la pule kumto na ka Gospel Lukas, kumno ba u Ïoannis u kren pyrshah ïa u Herod namar ba u shongkha ïa ka lok jong para jong u hi, u Philip. Te kata ka dei ka jingklim, bad ka long kaei kaei kaba i sait met kaba sang ban leh kumta. Te hynrei namar ba u kren kumta, u Herod u set byndi u. To. Ki briew kiba u kren, U Trai Jisu, ba u kren shaphang ka jingpynkynduh ïa ka pop, ki don pat kiba pdiang, ki ong hooid nga la leh pop, A Trai. Kumta ki pdiang da ka jingsngewrit bad ki pan map na u, ki ïoh ïa ka jingpynim. U Herod syiem pat um treh ban kylla kaba mut. La kren ïa ka jingshisha, um treh ban sngewsih namar ba u la leh ïa kata ka kam kaba sniew. U pyneh dohnud haduh ba u set byndi pynban ïa u Ïoannis uba kren ïa ka jingshisha. Te kaba kut jong Herod ka long kaba sangsot, u ïap ruh ka jingïap kaba khlem don jingkyrmen. Mo? To te hangne la ïathuh ruh, dkhot ba 25, ynda kumta la mih ka jingïasaid na ki synran u Ïoannis bad u Jiw shaphang ka niam jingpynkhuid. Te u don u Jiw lane ki Jiw, ka ktien ne ka ong u Jiw, lehse u dei uwei u briew, u leit ban kylli lehse ïa ki synran jong U Trai Jisu, u ong phi ïa pynbaptis. Te utai u Jisu ruh bad ki synran jong u ki ïa pynbaptis. Te ka mih ka jingïakren. Te ka long kumba pynskuin pynban ïa kita ki synran jong u Ïoannis ba kin sngew khonñoh. O, balei ba ki briew ki leit pynbaptis ha u Jisu, haba u Jisu wan ban pynbaptis ha u Ïoannis. Te nangto ka mih sa kata ka jingïakren bad u Ïoannis pat. Te ki la ïaleit ha u Ïoannis, ka mut ki synran jong u Ïoannis. Ki la ïaleit ha u Ïoannis bad ki la ïa ong ha u, Ko Rabbi, uta uba la don lem bad me sha shiliang ka Jordan, ïa uba la phla babha ma me, ha khmih, uta u pynbaptis bad baroh ki ïaleit ha u. Te na ka rukom kren jong ki sngewthuh ba ki shu ïathuh ïa ka jingshisha. Mo. Ki ong, ki leit ong ïa u Ïoannis, peit, utai u briew ba me la ong shaphang jong u da ki jingong kiba bha suda, ki jingphla kiba bha. Te u Ïoannis te u la kren shibun shaphang U Trai Jisu. U ong dei ma u uban pynbaptis da U Mynsiem Bakhuid. Dei ma u uba kham khraw ban ïa nga, u ong. U ong ba kam bit ïa nga wat tang ban leit pynlaw ïa ka juti, ïa u sai juti jong u ruh. Mo. Ban leit pynlaw ïa u sai juti jong no jong no, ka mut ka dei ka dak jong ka jingpynrit kaba khraw. Mo, ka jingpynhapoh. Te hynrei ym long tang ban leit pynlaw sai juti, ka mut kham hapoh shisha. Te u Ïoannis u buh ïa lade ha ka kyrdan kaba hapoh bha, haba u kren shaphang U Trai Jisu. Wat lada la kha shuwa ïa u ha kane ka pyrthei, u shuwa 6 bnai ïa U Trai Jisu. Hynrei u ong u long ba kham khraw ban ïa nga. Te hynrei kine ki synran pat ki sngewbishni kein. Oh, u nongïalam jong ngi mynta la duna kiba wan pynbaptis ha u. Peit baroh baroh ki leit lut leit pynbaptis ha utai uwei pat ba dang thymmai, ka mut ïa U Trai Jisu kein. Te kata ka mih ne ka don ka jinglong briew jong ngi, ka jingsngewpihuiñ, ka jingsngewbishni. Te ym lah shah. Oh, ba la nang duh ïa kata ka, ong ktien phareng ka popularity mo, ka jingpawnam. Te ym lah shah sngewbishni utai ba la kham bun kiba leit mo. Bad kane ka dei kawei na kiba ktah ïa ka balang ha kine ki sngi ruh. Ba namar ka jingïasngewbishni, oh, utai u kham lah utai, u kham bun sap utai, ha? Ki kam u pyndep utai ki kham bun. Te sngewpihuiñ noh hapoh ka mynsiem. Ym don jingsuk shuh hapoh ka mynsiem. Kwah leh ei shaphang kata. Te bad ka dei ka daw jong ki jingïapait ki longïing longsem, ka balang lane ha ka imlang sahlang. Sa mih shibun ki seng, sa mih shibun ki nongïalam na kane ka daw. Kata ka jingïasngewpihuiñ. Te ka don kawei ka proverb hapdeng kine ki jaitbynriew German kaba la hyndai bha. Ong ba ka jingbishni kam bam ïano ïano ruh, ka bam tang ïa uta uba bishni hi. Te ka jia shisha kumta. Lada phin bud dien ïa ka jingim jong ki briew kiba im ha ka jingbishni jingpihuiñ ïa kiwei, kaba kut jong ka jingim jong ki ka long ba ka bam kylla kato ka jingbishni ïa ka jingim jong ki. Kim poi shano shano ruh. Te hynrei lada dei ba ki don kata ka jinghun ba to nga nga long katne la biang, kitai ki la kham ïaid shakhmat ïa nga, ki la kham lah ïa nga, ki la kham khraw, la kham pawnam ïa nga. Oh, ka biang bha, nga kmen kata. Ïa nga te katne ka la biang. Ka mut nga lait na ka jingbishni. Mo. Te kane ka jingbishni ka dei ba u Soitan u kynshoit ïa iwei pa iwei. Da la long rangbah, long mature lane long rangbah kano kano jingngeit ruh, kane kan wan jingkynshoit na u Soitan. Oh, kham lah utai nga. Kumno dei kham lah mo. Ha? Utai ba dang wan hadien kumno kham lah mo. Kumta. Te lane, oh, kham bun spah utai, ha, kumno kham ïoh utai. Ani kham bun sap utai, kumno. Ha, u dang wan hadien kita kiei kiei. Te u Ïoannis pat um don kum kata ka mynsiem. Ki dei ki synran ki jong u kiba don kum kata ka mynsiem. Te ki leit kren kumne ka long te imat ka long ba kwah ban kynshoit ïa u Ïoannis kein. Ba u ruh un sngew kumba sngew ma ki. Te hynrei u Ïoannis um dei u briew ba kumta. Kumba u long naduh uba sdang, kumba u ong kam bit ïa nga wat tang ban law ïa ki sai juti jong u. Mo? Ïa lane ki jingteh ki juti jong u. Ngi shem tang ngi la pule tang ïa kito mo, te sa sngewbha sa peit hi. Te u Ïoannis u jubab kumno ïa ki, khnang ban pynbeit ïa kata ka jinglong ka jong ki kum u nongïalam jong ki, namar ki dei ki nongbud jong u. To ka dkhot kaba 27 ka ong kumno. U Ïoannis u la ïathuh bad u la ong, u briew um lah ban ïoh diang ei ei ruh em lymda la ai ha u na bneng. Te ka jubab jong u Ïoannis ka long ba ong ïa ki, klet noh ïa kito ki jingpyrkhat jong phi baroh. Peit ïa kaba kham khraw, peit ïa kaba kham ïar. Mo, ktien phareng i ong, look at the big picture. Nai peit ïa kine ki jingit ki jinat ki barit. Peit ïa kaba kham ïar. Kaei kaei ba uno uno u briew u long, kam dei ba u shu ïoh hi lade. Khamtam ïa kaba bha, ngim ong ïa kaba sniew. U briew lah ban riewspah da kaba leh sniew. Te u ïoh na u Soitan. Te hynrei u Trai Jisu u thew ba kita ki kam kiba bha ba u briew u lah ban leh, ym dei ba u lah na lade. Dei nangtei na bneng, ka mut na U Blei ba u ïoh diang ïa kata. Te hooid, ha katu ka dkhot kaba bud ruh u ong, Em, kam dei kaba bud, ka don, to ngin sa peit hadien, ka don kham hadien to. Te u Ïoannis da katne ka jubab u pyni ba u te um khuslai. Oh, Jisu u ïoh katne ki synran jong u ki bud ïa u, nangta ki paidbah ki la kham bun kiba leit sha u, kiba wan pat ban pynbaptis, ba u pynbaptis ma u, ki la duna shibun. Oh, ka biang. Namar kaei kaba u Trai Jisu u leh ka dei ba u ïoh na bneng. Te nga ruh nga ïoh na bneng katba u ai U Blei katta nga la pyndep, nga la hun. Um don jingbishni ïa u Trai Jisu. Te u kwah ban hikai ïa ki synran jong u ruh. Te ngi hap ban ïapikir ïa kane ka jingbishni namar ka don ha ka dohnud ka jong ngi, lada ngi ngim jan sha U Blei. Bad u Soitan u kynshoit lyngba kata ba ngin bishni kiwei. Te hynrei ka ktah kylla hi ïa ngi pat hadien. Nangta u ong shuh shuh, ka dkhot kaba bud, 28, phi hi ruh phi ïa phla ïa nga ba nga la ong nga ngam long uta u Khrist, hynrei ba nga long uta ïa uba la phah ha shuwa jong u. Te u Ïoannis u ong, phi kynmaw nga la dep ïathuh ïa phi shaphang ïalade bad u Khrist, ba nga te ngam dei ma u, nga ngam dei u Khrist ba phah U Blei. Te hynrei nga long tang u nongpynkhreh ïa ka lynti jong u. Te kata lehse ka la pynsngewthuh ïa ki katto katne. Namar ba ki i pleng u Ïoannis pat um sngew ei. U hun ba u long tang u nongpynkhreh ïa ka lynti u Trai Jisu. Te ngi kynmaw kato ka jingrwai, ka kot jingrwai jong ngi kaba ngam kynmaw lut ki ktien tang kaba ong tang kum u nongrah atiar mo. Te kato ka jingrwai ka pyni ïa kaei ba nga sngewhun ba lada don ka thma, u sipai uba leh ïaleh thma u don ki tiar hynrei um lah ban rah lut, nga ngan hap bud nadien tang ban ïarap ïa u ba un ïoh ïa ki tiar ka por ba biang. Te uto u nongrwai u ong ka la biang ïa nga. Lada U Blei u ai kata la biang ïa nga. Te kumta ruh u long u Ïoannis. Ka dkhot kaba 29 pat. U Ïoannis u ong, u nongleit kurim u long uta uba ïoh ïa ka nongleit kurim, hynrei u lok jong u nongleit kurim uba ïeng bad uba ïohsngew ïa u, u kmen shibun namar ka ktien uta u nongleit kurim. Tang pule haduh ntu shuwa. Te u ai nuksa da ka jingïadei hapdeng u nongleit kurim bad u nongbud jong u, u synran jong u, lane u paralok jong u. Te u paralok jong u nongleit kurim lane u synran jong u nongleit kurim um pyntur ïa lade shakhmat ban ïoh ba ki briew yn kham ïohi ïa u, hynrei u ïaid na side na side, teng teng nadien mo. Bad kaei ba u donkam u nongleit kurim u pynbiang ïa kata. Te haba u ïohi ïa ka jingkyntiew kurim ruh u kmen ba une u nongleit kurim mynta un pynïathoh ïa u bad ka nongleit kurim, u kmen na ka bynta kata. Te hooid ngi la peit ba kane ka dei ka nuksa ruh kaba kren shaphang Trai Jisu bad ka balang. Trai Jisu u dei u nongleit kurim, ka balang ka dei ka nongleit kurim. Ha kata ka sngi ka jingpyndep ïa ka jingbishar ïa kiei baroh, ngi la pule na kitab Jingpynpaw, ka thoh shaphang ka jingkyntiew kurim lane ka jingshong kurim ka jong u Khun Langbrot jong U Blei, ka mut jong U Trai Jisu bad ka balang. Te hooid ym shym ong da ka ktien balang hangto, hynrei la pyndonkam da ka kyntien ki riewkhuid mo. Te to ngin peit biang kato ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 18, sorry, kaba 19, ka dkhot kaba 5, ngin ïa pule biang ïa kato. Bad ka ktien sawa ka la wan mih noh na kata ka khet ka da ong, to ïaroh ïa U Blei jong ngi, phi baroh ki shakri jong u, bad phi kiba sheptieng ïa u, kiba rit ba raiñ ruh bad kiba khraw ba tri. Bad nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah byllian, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa ki pyrthat bajam, ki da ong, Haleluia, naba U Trai uba U Blei jong ngi, uba don bor baroh, u la synshar. Nyngkong eh hangne ngi i ba u kren shaphang ka jingïohsngew ïa ka sur jong u paidbah bym lah ñiew shuh. Te ynda ki la ïa ong beit shisien ong lang haleluia, te phi la long kum ka jingsawaw pyrthat. Lane kum ong kito ki nuksa mo, ka jingsawa kaba paidbah byllien lane shibun ki um. Nangta ki ong haleluia, naba U Trai uba U Blei jong ngi uba don bor baroh u la synshar. Nangta to ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen bad to ngin ïa ai ka burom ha u, naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ka ba kan da ïoh kup ïa ka jaiñ linen bani bakhuid bad batyngshaiñ. Namar kata ka jaiñ linen bani ka long keiñ ki jingleh hok jong ki riewkhuid. Kumba riam ka nongleit kurim da ka jaiñ kaba itynnad, kaba lieh, kaba khuid, kumta ruh la ai nuksa ne shaphang ka balang ba ka phong da ka jaiñ linen bani. Bad kata ka jaiñ linen bani ka thew ïa ei, ïa ka kam bahok jong ki bangeit. Te kane ka dei ka jingïathuh shaphang kata ka jingshongkurim ka jong u khun langbrot jong U Blei. Te u Ïoannis u la ïohi lypa ïa kata ba u ong ba u long tang u synran. Hynrei U Trai Jisu u dei u nongleit kurim. Nangta ong shisha kumno? Namar kata kane ka jingkmen ka jong nga ka la biang. Te u Ïoannis u ong nga la kmen. Kumba kmen u synran ha por ba shongkurim, u synran jong u nongleit kurim, u ong nga ruh nga la ïoh dap, ka la biang, nga la hun, nga la kmen, nga la pyndep ïa la ka jong ka bynta. Kum u nongpynkhreh ïa ki briew ba kin pdiang ïa U Trai Jisu. Te u Ïoannis ka kam jong u ka dei kata, ym dei tang ba u pynbaptis, u kren ïa ki briew, pynkynduh ïa ki ba kin kylla kaba mut, te shibun ruh ki la kylla kaba mut ha ka jingïalap u Ïoannis ha ri khlaw, harud ka wah Jordan. Bad kito kiba kylla kaba mut ki la wan da ka dohnud kaba lwet, ka dohnud kaba sngewsih ban ïoh ïa ka jingpynbaptis. Bad hadien ba la pynbaptis ïa ki, te ki leit sngap pat sha U Jisu, bad ki la kloi mynta pat ban ngeit ha U Jisu. Te kata ka dei ka jingpynkhreh kaba u Ïoannis u pyndep. Te u la hun, u la pyndep ïa kata ka bynta. To, te katu ka dkhot kaba 30 ka ong pat ïa u, ka dei ïa u ban man khraw, hynrei ïa nga ban man rit. Te u Ïoannis u la dep pynpaw ïa lade shuwa ïa kata ba u dei tang u nongpynkhreh. Ka mut ba u kwah ban bteng kumta da ka jingsngewrit ban shakri ïa U Trai Jisu. U la pynpaw ïa kata da kaba u kdew ïa ki briew sha U Trai Jisu. Ym dei ba u khot ïa ki sha lade. Um shym bishni ba ki leit ban pynbaptis na U Trai Jisu ïa ki jaka ba un wan, ba kin wan sha u. Te ka mut u dei u briew uba hun ban kdew ïa ki briew sha U Trai Jisu. Ka mut ba U Trai Jisu u nang ïoh nam ïoh burom ha khmat ki briew. Te ïa lade pat, u ong nga te ka biang ba ki briew kin klet noh ïa nga. Haba u ong nga dei ban man rit, ka mut u ong ngam donkam ba ki briew kin kynmaw ïa nga. Ki mat klet noh ïa nga ym lei lei, tang ba ki la ïohi ïa U Trai Jisu bad ba kin leit sha u. Te kata ka dei ka dohnud kaba shisha jong u nongbud jong U Trai Jisu. Ba ngam kwah burom ïa lade, hynrei nga kwah ba ki briew kin ïohi ïa U Trai Jisu, ba kin ngeit ha u bad kumta kin pynburom ïa u. Ban kyntiew shuh shuh ïa ka burom ka jong u. Te lada ngi im kumta, ka jingim jong ngi ruh ka kham suk, ka kham kmen. Lada ngi im da ka jingbishni, ïa lade shu pynsniew jinglong baroh shi sngi. Ym don kano kano ka jingpyrkhat kaba hun. Mynmiet ruh lut ka por ka bor ka jingbishni. Khie mynstep ruh. Te ka khati hi ïa lade kane ka jingbishni. Te hynrei to ngin ïa bud ïa ka nuksa jong u Ïoannis, u briew uba hun ba ki briew kin ïohi ïa U Trai Jisu ha ka jaka ba kin ïohi ïa u. Te don u nongthoh commentary uba ai Ai nuksa mo. Ong ngi dang ïa leit skul te teng teng ki nonghikai ki don ban kdew ïa kano kano ka jinghikai, ki la shna lypa uwei u khnam kein. Lehse namar ba ka heh ka jingkdew ha ka board ne kaei te da ka kti ym ïoh shuh ban kot, te ki shna u khnam em. Dei kynja khnam lehse da ka kot sada ne da ei da ei, lane da u dieng, te ban kdew ïa kiti jaka ba ki hikai mo, lehse ka dei ka geography ne ïa ki briew. Te uta u ong mno, ong ngi dang leit skul te, haba ki kdew ki nonghikai te ngim peit ïa uto u khnam, ngi peit ïa kato kaba u kdew u khnam. Te kumta ruh u Ïoannis u dei u khnam ba kdew sha u Jisu. Te ma nga ma phi ruh, lada ngi im kumta ba ngin kdew ïa ki briew sha u Jisu, ngin long ki briew kiba kmen ban ïathuh shaphang jong u, ïa ki kam baphylla jong u, bad kaei kaba u lah ban leh na ka bynta jong ki. Kumba ngi la mad ïa lade ba u la leh na bynta jong ngi, kumta ruh ba ngin ïathuh ha kiwei pat kiba kwah ban ïoh lem ïa kita ki jingkyrkhu. Te ngin ïa bteng pat sha ka dkhot ba 31. Uta uba wan na jrong u long halor baroh, uta uba long na ka jong ka khyndew u long na ka jong ka khyndew. Bad ïa ka jong ka khyndew u kren, uta uba wan na bneng u long halor baroh. Te u ong uta uba wan na jrong, kaba thew na shatei, ka mut na sha bneng, lane na U Blei. Mo? U ong ne u long halor baroh. Namar ba u wan na U Blei te u long halor baroh. Bad u dei hi ruh U Blei, kumba la thoh ka lynnong banyngkong, dkhot banyngkong. Te ka mut ka kyrdan ka jong U Trai Jisu ka long halor kiei kiei baroh. Ta ka dei ka jingphla u Ïoannis shaphang jong u. Te mynta u dang kdew hi kum u khnam. Um ong ïa ki synran la jong, ade nga ruh nga sngew kumta phi te kumne kumne. Um bun ktien ïa kata. Kdew ïa ki sha u Jisu. Te nangta, uta uba long na jong ka khyndew, u long na ka jong ka khyndew. To pynkynmaw ïa ki synran jong u, ïa lade ruh. Nga te nga dei na ka khyndew. Nga ngam shym wan hiar na bneng. Te nga sah hi ka khyndew. Tad haduh to ka por da ka jingisynei U Blei bun pynim ïa nga, bun shah ba ngan leit sha bneng. Hynrei nga te kha khyndew. Trai Jisu te u la don lypa ha bneng, u shu wan ban kha khyndew tang ban ïoh ban shim ïa ka jinglong briew. Hynrei u la don lypa ha bneng, wan na jrong. Ta ka daw u Ïoannis ne u ong ba u long halor baroh. Uta uba wan na bneng u long halor baroh. Sa shisien u ong pat. Hangtei u ong uba wan na jrong, hangne pat u ong na bneng. Te ka bym thew hi ïa kajuh mo. Te kane ka jinglong halor baroh ka jong U Trai Jisu ka dei kaba ngi lap ha kiba bun ki jaka jong ka Baibl ruh, ha ka Testament kaba thymmai, ba U Blei un kyntiew ïa u. U la long lypa uba la dep kyntiew namar u dei u Khun U Blei uba don bad U Blei. U wan hiar sha ka kyrdan kaba shapoh da ka jingshim ïa ka jinglong briew. U Blei u kyntiew biang ïa u ba un long biang halor kiei kiei baroh. Te ngi shem bun ki dkhot ka Testament kaba thymmai kiba kren shaphang kane. Te ngin shu shim tang kawei ka dkhot, ka shithi sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 10. To ki bun, te ngin dang ïoh por ngin sa peit biang ïa kata ka jingbuh kyrdan ka jong U Blei, U Trai Jisu un long halor kiei kiei baroh. Ym dei tang ba u shu long halor, hynrei ka bor ruh, la ai lut ka bor ha u halor kiei kiei baroh. Shithi sha ki nong, to naduh ka dkhot ba 9 mo. Shithi sha ki Philippi, lynnong ba 2, dkhot ba 9. Naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ba ha kata ka kyrteng U Jisu, ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup, ki jong kiba ha ki bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ. Bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa ka ban pyndonkam ïa U Blei ba U Kpa. Te kan sa poi kata ka sngi ba baroh ki khohsiew, kiba ngeit ne ki bym ngeit, kin hap dem khrup ban kyntiew nam ïa U Trai Jisu. Kin phla da ka thylliej jong ki, da u thylliej jong ki ban ong, U Jisu u long Trai. Balei? Namar U Blei u la kyntiew ïa u ban long halor kiei kiei baroh. Mo. Te to ngin kynmaw ïa kata namar ba haba ngi kynmaw ba U Trai Jisu u long halor kiei kiei baroh, ngi lade ruh ngi mad jingkyrkhu shibun, ngi ngeit kata. Haba ïakynduh ïa ki jingeh kiba palat ïa ka bor jong ngi, ngi kynmaw pat ba u Nongpynim jong ngi, U Trai jong ngi, u long halor kita baroh ki jingeh. Te ïa kaba u la ïohi bad u la ïohsngew ïa kata u phla, hynrei ym don ba pdiang ïa ka jingphla jong u. Te hangne u bteng ban kren shaphang uta uba wan na jrong lane na bneng, ka mut shaphang U Trai Jisu. U ong ba U Trai Jisu, ïa kaei kaba u la ïohi ha bneng, kaei kaba u ïohsngew ha bneng namar u wan na U Kpa, u ïathuh ïa ngi ki briew kiba don ha khyndew, ki bym lah ban leit sha bneng da lade. Te hynrei ki briew kim pdiang. Te ïa kata la thoh hi ruh da u Ïoannis, une u synran U Trai Jisu, ka lynnong banyngkong. Phin da pule kato ka dkhot kaba 9. Lynnong banyngkong dkhot ba 9. Uta u la long u jingshai uba shisha uban sa wan ha ka pyrthei, uba pynshai ïa ki briew baroh. U la long ha ka pyrthei bad ka pyrthei ka la long da u, pynban ka pyrthei kam shym la ithuh ïa u. U la wan sha kiei kiei la ki jong, bad kita kiba dei la ki jong kim shym la pdiang ïa u. Te ka long ka jingbteng biang ban ïathuh ïa kine. Mo. Te kane kaba ngi pule ha ka lynnong kaba 3, kato ka dkhot kaba 31 mynta, ka mut kato kaba 32. Ka dei ba u kren u Ïoannis Nongpynbaptis. Ka dei ba ngi pule lynnong banyngkong te ka dei kaba u thoh u Ïoannis u synran U Trai Jisu. Mo. To, nangta ngin ïa peit bad ka dkhot kaba 33. Uta uba la pdiang ïa ka jingphla jong u, u la pynskhem ba U Blei u long uba shisha. Te hangne Ïoannis pat u kren shaphang kito pat kiba pdiang. Hooid, u ong ba ym don ba pdiang, ka mut shibun kim treh ban pdiang, hynrei don pat kiba pdiang. Kum u Andrew, Petros, Ïoannis, Jakob, u Nathanael, kiwei kiwei. Te kito ki pdiang. Te hapdeng ka pyrthei kaba bun briew haduh mynta ruh kiba pdiang kim dei shibun. Mo. Ïa une uba la phah da U Blei ban wan hiar sha kane ka pyrthei ban pynpaw ïa kiei kiei kiba hajrong. Te kita kiba pdiang, u ong aïu hangne, uta uba la pdiang ïa ka jingphla jong u, u la pynskhem ba U Blei u long uba shisha. Ka mut mano mano ba pdiang ïa ki ktien ki jong U Trai Jisu, ki pynshisha, ki pynskhem ha lade hi ruh shimet shuwa nyngkong ba U Blei u long uba shisha. Ha ka jingshisha ym donkam ba u briew un hap ban da ong ba U Blei u long uba shisha. U Blei da lade hi u la dep ong ba nga long uba shisha. Te hynrei da kaba pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai Jisu ha ka dohnud jong ngi, ka nang pynskhem shuh ïa kata. Pleng U Blei, kumba u ong, u dei uba shisha. Ka jingshisha ka don bad U Blei. To ngin sa bteng pat ïa kane kaba sah ha ka taïew kaban wan, namar ba kane kan kham sa khyndiat bym por mo. Te to ngin kynmaw ïa kaei kaba ngi la pule mynta ka sngi, ba ka jingbishni ka ktah hi ïa ngi. Hynrei haba U Blei u kyrkhu ïa kiwei pat, kaba ngi ngi dei ban lait na ka jingbishni ka long ba ngin sngewhun ïa kaei kaba U Blei u ai ïa ngi ban pyndep ha la ka jong ka bynta, bad khamtam ban long kum u Ïoannis Nongpynbaptis, U bym don por ban pyrkhat shaphang ka nam ka burom la jong, hynrei u pynlut ka por jong u ban kdew ïa ki briew sha u Jisu. U ong ba wan na bneng, u ong nga te nga dei na khyndew. Te kumta ruh lada ma nga ma phi ngi im ha kane ka jingim jong ngi kaba shipor, ngin ïoh ïa ka jingkmen, ka jingsuk, ka jinghun. Bad kita ki long ka bor bah pat. Ki long ka jingkoit jingkhiah ïa ka mynsiem, wat ïa ka met jong ngi ruh. Ki briew kiba hun kat kaba ki ïoh na U Blei, ki dei ki briew ruh kiba ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Namar haba suk ka mynsiem, suk ka dohnud, ka met ruh ka khlaiñ. Kata ka dei ka jingkyrkhu ba ngi ïoh. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule jong ngi mynta ka sngi, ka ktien jong u. Te to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap da ka jingainguh ïa me, A Trai, na ka bynta kane ka lad ba ngi ïoh ban pynlong kane ka Bible study sa shisien. Ngi ainguh ïa me na bynta kine ki jingthoh kiba khuid, ki jingïathuh shaphang ka jinglong ka jong u Ïoannis Nongpynbaptis, ba haba la pyntip ïa u, da lade hi ruh u la ïohi ba ki briew ki paidbah ki la leit tuid sha U Trai Jisu. Hynrei um shym la bishni ïa kata, um shym sngewthut ïa kata, u la kmen pynban kumba kmen u synran, u nongshong synran jong u nongleit kurim. Bad u kmen pynban ban ong, ka dei ïa u ban man khraw, ka mut ïa U Trai Jisu, bad ka dei ïa nga ban man rit. Trai, ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane kajuh, namar kumba la kren u Ïoannis ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me Trai ba kaei kaba ngi lah ban leh ha kane ka sla khyndew kam dei na ka bor jong ngi hi, hynrei ka dei kaba la ai da me ha ngi ba ngin lah ban pyndep. Ïarap ïa ngi Trai ban hun ha kata kaba me la ai ïa ngi kum ka jingshakri kaba rit kaba ngi lah ban ai na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu Kynrad ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang ithuh shuh shuh ïa U Trai Jisu ha ka jingim jong ngi kaba shimet, bad ngin nang lah ruh ban pynithuh ïa u ha kiwei pat kumba u Ïoannis u la leh. To sngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad jong ngi, naba nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba khraw bad ba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng lang ha kane ka por ban pynwai. Te ngan kyrpad ïa i Kong Thei Sngewbha ban pyllait ïa phi da ka jingkyrkhu ban pynwai mo. Shabat hajan. Kumne Trai ngi wan jait bakhuid ïa ka jong me Trai, ïa kaba me lam ïa ngi ki shakri kiba khuid ïa ka jong me Trai, ïa ngi kiba sngap ïa ka ktien kaba em ka jong me Trai. Ainguh ïa me Pa ïa kaba me lam bad ba don ryngkat ïa ngi Pa, ïa kaba pynlah ruh ïa ngi Kynrad ban ïohsngew na ka ktien kaba im ka jong me. Ai kein Trai ba ngin bud nuksa na kane ka ktien kaba im ka jong me lyngba ka jingim ka jong u Ïoannis, ba ngin long kein Trai kita ki shakri ki jong me kiban man, kiban long kiba sngewrit ha ka jingim ka jong ngi, bad ba ngin weng noh ïa ka jingbishni ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi Trai. Ainguh, ainguh ïa me ko Pa ïa ka jingïalam ka jong me Kynrad, ïa kaba pynïoh ha ngi u shakri jong me, ïa i Tymmen Basan, ïa i Tymmen Basan Tham kein Trai. Ïalam ïa u Kynrad katba ka jingim ka jong u ka dang sah. To men nang ïai pynshait bor ïa ka jingim ka jong u. Nang ïalam ïa u katba ka jingim ka jong u ka nang ïaid ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Trai, pyllait ïa ngi na kane ka jingïasyllok kaba rieh tymmen, ka jingpynshait bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Ai ba kine ki lai kin shong sah kyrhai lyngba kane ka por kaba mynta, ba ka jingim ka jong ngi ban sah baroh. Naba ïa kine baroh nga dang pan tang Jisu ba im jong ngi, mynta shuh nga duwai bad nga pan. Amen.